khubor ka Batesi TV. Ki shipai Border Security Force jong ka BOP Lyngkhat, East Khasi Hills, kaba hap ha Pynursla Police Station, ki la lap artylli ki scooty kiba la buhrieh ha khlaw. La lap ïa kita ki scooty ha ka 7 tarik u Risaw 2025 ha ka por 8:40 mynmiet. Ki scooty kiba la lap ki dei kiba don ïa u registration number ML 05 AD 3234 bad AS 02 AG 8077. Ïa kine baroh ar la aiti sha ki pulit jong ka Pynursla Police Station. Ha kawei pat ka khubor, ha ka por ba ki pulit ka Pynursla Police Station ki dang talasi ha Mawlieh, artylli ki scooty ki la phet krad sha Lyngkyrdem, bad ba kthong kine ki artylli ki scooty, ki pulit ki la lap ba ki nongñiah ki la phet krad bad ki ïeh ïa ki scooty ha surok. Ki artylli ki scooty kiba la lap na Lyngkyrdem ki dei kiba don ïa u registration number ML 05 Y 3043 bad ML 05 AC 3407. Kine ki long katkum ki khubor ba ki pulit ki la pyllait paidbah ha ka website jong ki. Pynriew spah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Balei phi ong gate haba ngi don la ka jong ka kyntien Khasi, khyrdop lane phalor? Plie lane khang ïa katu ka phalor ngi ju ïa ong. Sa kawei pat, ka ktien Khasi kam ju ong ban ïa kiew ïa u ap, hynrei ngi kiew ïa u thiep. Ktien la jong. To da ïa kynmaw kyndit ho. Ktien Khasi. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.